Kapiliang sumubha yapi sa isimpat sa kanila program One Ban Mane balawan ra dari kun News TV. Hari step ini penting ya kejing puson ke jongi ya ke kabangila dep menin kasi ban kata kalong kejing khot ban shifting ban hari step pat kejing slok kalong safang kejing suk kabublay udon ban terwa ban ahengi kejing suk kabasisya ban kane ngila ban siem na uyuanis kapaspal uyuanis kalong bakhat saw kadkhat ka ar penyu ka au ya kejing suk ngai ino api ya kejing suk kejunga nga ai api om ku bakata ka perthei ka ai nga ai manga api wat khi kuslai naka donu jongfi lemne wat shifting hakini kisni kawai ke jing don kam ka gibril ki wat ba ki don kam kalong ke jing suk juga mensim ke jing suk ke jing mut jing berkat gibril ke persang ban wat ban shem ya kan ke jing suk de ki bun ki lat ki rukom don ke persang ban rum na ka spa ka po ba ke berkat na layo ka spa ka po ki siyo ke jing suk don ki bawat ke jing tre jing ta ka bit ka biang ban yo ke jing siu ke jing tra ka biang ba kata ke jing yo jong ki ke kam ke jam kan persuk iki don ke persang da ke jing start ba ta ki wei ki la ke bun ba ban yo ke jing suk henry ke jing suk kam don setia hakini baro ka belang wa ya ka i kumba kadang ja i kumba ka phet jangai nangi ka tin ka jong ble ka kren sai ba ka jing suk imla ban yo da ka bor jongi da ka jing la jongi da ka jing tre jongi henry ka de ka jing ai ka ba kodor ka jong ble ka bangim don kam ban thiet la ne ngimla ban yo da ka bor jongi henry ka de ka jing ai ka jong ble leng ba u Jesus Christ ka jing suk hang ne ka tho ka mut ka jing hun man sim ka jing jai ha ka jing long man sim ka jing kermen ka mut ru ka jing sung skan hapre ka jing ka parthai kamla ban ai ka jing suk ka basisya balada kala ban ai le terwaru ka de ka jing suk ka batang sipor ka jing suk ka bada ka jing sobha parthai ka jing suk da ka jing thala henry ke jing suk ke bau jisu uterwa u ai kolong pelat ya ke jing sempang joki prohiu baro kene ke jing suk ke yai ne ke yai sa halakarta ke yeng hapdeng joki jing ke bala ban jai deng ba hapdeng ke jing tenju bar ke jing kendu babun jai joki ke jing im lai thu khana sepang kawai ke jing thu khana ki nong mi ngi ki ong ke jing thu khana jong ki nong mi ngi sipang wus im wakrau baruspa ubran ka hima ka ba he ka ba yar bha uim ka ying sim ka ba krau ka ba dap ka ba slay da ka spa ka ho bat ki jing don jing em hapdeng jong kata ka jing don jing em ka bor ka ba krau ka ba udon usim u don bor ban don jing su ru em ju nang thia nang de mu usim bat laong bagi sekri sekor jo u ke persang ban wat no yo no sumar la persang baro ke jing sumar henre yo khia ban ong ha ka we ka si kli aso se phang we pukir bastart no sumar bastart kum ka ki mare ban leit show no pukir bat kli kendu yo no pukir kli thu ya kejing pang jong sim bagata kalong kejing mom yo thia jong unu pukir lo ai jimut ong sim ula ban yo pat kejing suk ula ban yo thia pat man min lada yo ban phong ka sokti jo briu basuk tam ha kene ka perthei hoi ha hima jo sim hi markum tahi kita ki briu jo sim kelam bi dan ing sim ban wat yo briu basuk tam
บันโยเอกสบที่จงตาอุบริวบสุกตั้มบันเป็นพงเฮาสอิมอุยบันพงตั้งสิมิตนามารุตเอาผู้กิรเลยทุกบอกโยตั้งบันพงตั้งสิมิตอุสโยปัดไปจิงสุกกลวาดบารอสิหิมาจงอุสอิมันเรกิมลับอุบริวบสุกบารอฮีบัดับตะกจิงจาร์ตะกจิงsudahอันเรขัดดูkelap yang we nongkrong badan hasrok baru nongkrong bapu samarki kali yo nongkrong ko nongkrong mesuang kumno yang naging im ka ba mekrong man kasni wong dong nongkrong o nga ngadap da gajing kemen da gajing suk ngam dan jing guslai nga krong man kasni kumne mar kum tahi kalai lam yo nongkrong chaga yin jo sim but hamla po yin sim kini kibriu kila kro yo ne unong krong ba un ai ya ka sopti jo o ndi bu shu ai ndi usi mun thi ya ka sopti jo ne unong krong bo ri opong or usiu da ka dor ka barem namta ka sopti jo o utau nong krong lo pu sabarki ong ngamla ban ai ka sopti jo ngau sim baru akilango balai memla ban ai utau nong krong ngam ju dan sopti kawiru hakamet jonga but kalau pelong ya kita baro kiba ong yo to nong krong ban ai ka sopti ju ban lengo sisha ka jing suk ka ba sisha kamte dak ba phong ya ka sopti lane dakanu ka lat ka mingila ban le henry ka jing suk ka ba sisha ka di tangau trai bi jong yu Jesus Christ ai in pai siu na markata ai in ai ti lut hu in bread ya ke jing guslai ka jong hu au jisu la ban ba no ikita paro khrang mamuhi uyo ban ai ngi ya ke jing suk ka basisha don ka no ka jing suk ha ka perthi ka bala ban ai ngi ka jing suk ka basisha ka ban ne Henry de kita ka jing suk ka pau trai bi Jesus Christ ka spa ka pho ka jing don jing em ka jing start ka jing nang ka burom ka bi ho kita kimla ban ai ka jing suk ka ban he de tang on da bagi il IT hau trai bi Jesus Christ uhi mula ban ai ka jing suk hoi mula ban penjem ya ka jing jar ka bangi ngikit ngibak magkasngi hasaw ng bukod ya kani kakubor jo ka jing slok impule nagatin ka jo ublay kasiti sa ki Pilipi kalong abasaw karkot kaban rio kabaong wat kuslay ka aka ro Henry haga aka baro nagbatuay bagong kerpat lembar gajay ingo to pin tip ya kijing pan jo pi show play ka thot ka ban nyo ba de ka ong te ka kijing su play ka palat ya kijing simpang baro kan ri jai keng ya ki do no jong pi bar kijing mut jong pi how Chris Jisu ublem kan khu lembai de jing pusan ni ban kot nam ta ka burom jo u amen kan pendem na kijing ruai ablay barong pa jong iba peneng Niwan hagane ka step bandem me ban aingu yeme ban yero yeme ban bakraw yeme marmarong me uplay kinrat bagila ban ngei ban syania hagajing imjong ibaro imlalai de gajing jar gajing kuslai henry me metrwai gajing suk ka basisya kamang yo taghame hi om ha ka perthei om hagano gadu bor irap kenrat bapa bangi ngini ai mat gajing kemen gajing suk gajing imjongi kat bangi kenrat bahangi yai bat me kat bangi nginang syakri ya me tukar khu kersyan ngi ai bor ngi kham tam gajing suk jong me ka bopolat gajing sempang jongi kan ri jai ki do not ya gajing mut berhat jongi hau Chris Yesu
tu so tu serap ke jing ut ke jing tuai ke jing ni ke kata ke jing uci sungai tuai amen